na ki bai jedon na senda bat ki bai trelang bat ki lakala long penban ki nong set kala kami na ka jingdom te ndai kam dei kumba ki persang ban keno khantam na kaliang jong ka seng NPP bangi penun kambor ka jing penun kambor ka dina kaliang ka jongki ka tu ka jingja po narwan ka di ka jing pitar ju pai ba habu tip ba utau ba kisania ba ya lang silinter udei penban nong set kala ya ka ba nganget tu no elam jingi nang tu lo pen ula pan pau ke jing skosi baka ja ka beto ka parti ka penrem gi bakum kitu ki jing le ngim pen slur la de ki pai ba jingi ru bakin le kum tu bakin chim ya kata ka anya la di bakin le ban kong mau dan di ban penjot ki kisem baka tu ka de ka jingmi na ka jing dom ya kata ka jing saset kala kata ka de ka khobor ka bangi gi yo jing tep kum ki no elam jo parti tenre ka bedei bat ki jing le bor jong kini ki parti ki badon haka bor sinchar ngidon ru ki jipen sesya ki babon ki baka parti hi kan sesim ya senja ka bae